Paralog sa chising pat ngai kublai biang ipi ha ka kerteng ka patiang tam ka jong tua jumi Jesus Christ ya haswa bangan sabatai ya kani ka attachment ka jonga spang ni dawai ya nak ka jing yarap na tau ni dawai bang adang susna manta ya hang ni i bangalam ni sang ni bat ngala de shet lagi ngala de prime mo dem ai kublai kulum lang ya pi baro ha ka kerjang ka patiang tam ka jong trai chumi pada klem ka bor ka jong blai nimla ban le ai di sngap bat nga sport arpor hadu ban dakun bat snobha saya like ro ya subscribe ro ya kana ka channel ka jongi nang bangin la ban i ya ki wei pat ki wei ti chai dawai nomor ngaju ong ipi bardon ar di ki benta nak benta ki dawai khasi kawai kadai kabanga de chaklau bat nga hikai nak benta chong phi ba pin shet hi bat kini ki banga shupen i tang ya kani ka dawai kani kadai tang ka attachment kumno banga sumari ki jingpang ki ba pher dina ka benta uni dawai ngan shu partai phi bangan shu attachment phi bangan yathu phi ba kani ngasumar nang ta ki ba duna palat kasnam nang ta kini ki badon ya ka folic acid mo nang ta kini ki ba longkreu ha kamet bat khamtam ye tu ki ba don jing duna ha kini ki klong snam kini ki ba telot klong snam mo yang ai da kani kadawai bat khamtam ye kitu ki ba kiu set kiu bayong dan ter ha ka kliru ai da kani kadawai bat nakabenta kitu ki ba la duna palat kasnam ki ring rai kho ma te ai da kani ka dawai sumar da kani kadawai te ho chisang ki perlok ki belawan ho ha karukom sim dawai wat la phile chakut jong ka perthai ro hang nu ro kasyong ha ga jing penyaj bastar ke chong blai bat kasyong ha ka kawai kadai ka kawai ru kadai ka kata ka nosip kumba ong bat kawai kadai ka jingshania ha blai bat ka jingshania hanga unong sumar ka baar te lada klem ka bor ka chong blai ngimla ban penkot ya ki jingpang ki paper rei lengba ka kti badon bor ka jong blai apa pidi ya dawai pi duai pi angu ya blai ula ban penkot ula ban weng ya ki jingpang ka jong pi baro tena konta kani ka dawai na ai na kamta kita pada khamtam ye kitu ki jingpang ki badon kansar dan ki badon ulsar ha ka kpo ha ka met ka jong breu na ai ru ngasmaru da kani ka dawai bat khamtam palat baningkong palat khamtam ikitu ki badunala palat kasnam mo khamtam ikitu ki baduna palat kasnam nasumar kani namar ba kitu ki bala duna kasnam tang banyaj banyang ru ki jenjar ki thaj ki luaj bat kitu ki ba don ya ki jingpang klong snam mo te kamut nasumar da kani ka dawai rengkat pat ki wei om tang kani ka wei ndrei rengkat pat ki wei jai dawai la kumnu sau jai na ai ya kani ka dawai dem bada hoy ki dawai ki banga ngasumar ki don hala ki jong ka jai ki bun ki basung thu bakla yo le si nga ai sau bilor kadai tang ka chu ka dawai em ndrei sau bilor nga ai da kawai pa kawai ka jai dawai hala ka jong ki dawai ye kaniru ngadang shu sinamanta namar lasai ka si ngala don hangte hasadeo hangte hapo like jong ka parchelong lani ka new mer hangte hasadeo ngadon prabaji men step hadu sau baji jamit te napdeng jong phi yola se phi don kam sa kontak sa phone yang ho number bangan sabu ha ki description ha por bangin plat ya ki video ki bo pher ke paralong ka jing hikai ka jong ai phi ngan salek hikai phi andala la like por ngan salek haklau bat ngan sahikai na kabenta
jongpi ditang kini ki kubor ki banga peni happy menta bat ka aftershman nam ta uni udawai snam lani ki dawai ki paper bo uni udawai trekam te safunia skunta nga tang kumnehi kublai shibun ngin sekundu pan kawai pan ka video